Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Kyrshan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Na kajingtmu jong ka sorkar banwanra Iaka Lynti hari lom Jaintia kaba khubor sorkar kilapan benadang hakini kindiat singi baladam badru kaladon kajingmi jong ki kenhon beper ban Pyrshah halor kani kajingtmu jong ka sorkar banwanra Iaka ni ka Lynti nalor kiwe ki kenhon seng bhalang hapok ka rilom khasi bat Jaintia ka wei na ki seng bhalang kablami ban Pyrshah Lynti kade ka seng United Hanyo Trap Movement UHM na Shnat Treikam jong ni kaseng na East Jaintia Hills District haka Kyrshan borba jong kaseng kami ka Shnat Treikam jong ni kaseng na Bhoi District lengba ka Nongpoh Circle balengba Publicity and Information Secretary usamla Riki tangsang ulapha ya ka khubor halor ka Kyrshan ya kinongelam kaseng na East Jaintia Hills halor ka jingyang Pyrshah ya ka jingtmu jong ka sorkar banwanra ya ka Lynti dak bapenpau ba ka rilum khasi bat Jaintia kadang angnut bandan shwa ya ki an ki banyada ya ka jingrung kerthap jong ki brio ki banabar haswa banwanra ya ki bakum kini ki kam ki balong kan Lynti ba ki brio ki banabar kin yo rung kat bamon lengba kan ni ka Lynti susu la penpauru baka sengkam kwa baka sorkar kan pelong ya ka jingwanra ya ka Lynti kum ka jingwanra ya ki karkhana shna simen ban khot ya ka public hearing tang ya ki brio ki ba kala dap ban pensuthu tang ya ki jingmen toy hanrei khlem pensha ya ka jingma na ka jingyolat ki brio banwan rong hapok ka jela usamla Riki tangsang ula penpauru baka sengkan yang hakawei ka nongrem bandawa na ka sorkar ban penyo ya ka line permit ILP bat ya ka Lynti sawanra hadian Rainbow of Sound Music Academy kepadon haka Shillong mau berhiri Bhoi District a music school ke baju pelong Shisian Shitiau Halitir Flower Higher Secondary School mau beri haka sengi sajan nadu shpau beje main step hadu sau beje janmir kepada yang sumpai pi barok ki kena ki bandadu nyau senam cheneng ya ki samla ya piru barok ki long kemi long kepa ki bakwa banyo yang jingi kai jingnang shapang ke music haka ne ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar keyboard bynta ka bom ka sing ka drum Indian vocal western vocal bat khasi vocal kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam kum kadak ajing shlore ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan lompat slam wan ban shim ka admission hakane music school Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru wei ar nyau lai